Ïaroh ïa U Trai, para bangeit ba ïeit, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Ha kane ka por ba mynta, to ngin ïa peit pyngngad ïa kine ki lum kaba ngi i kane ka jaka kaba itynnad. Ka jingitynnad ka jong ka namar la thaw la shna da ka kti ka jong U Blei. La pynlong ïa kine da ka kti ba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Phi i ne em ka burom ka jong U Blei? Phi i ne em ka jingkhraw ka jong U Trai? Ka jingitynnad ki phlang, ka jingitynnad ki lum, ka jingitynnad ki jaka. Shisha ka burom ka jong U Blei kaba ngi i. Kine ki long da kata ka jingkhraw ka jong U Trai. Kane ka jaka kaba ki khot kyrteng Lum Shillong, kaba ngi i kine ki thliew ruh. Mynta phi i ki briew ki wan hangne, ki ïa shet ja, ki ïa shet doh, ki ïa bam, ki ïa bam sngewbha. Te shisha ki briew jong U Blei haba ki wan, ki rah ïa ka Baibl, ki pule ka ktien jong U Blei, ki duwai hangne. Shisha ngi ïohsngew haba ngi duwai ruh, ka don kata ka sur kaba thiang, ka sur kaba bang, ka sur kaba sngewthiang. Ka lyer kaba ngi ïohsngew ruh, ka lyer kaba bang, ka lyer kaba thiang. Haba ngi ring mynsiem, haba ngi tan mynsiem ruh, ngi ïohsngew shisha ïa kata ka sur jingthiang, kata ka sur jingbang ha kata ka jaka. Te ha kane ka por mynta nga kwah ban ong, ngin ïa duwai kane ka lum, ngin ïa duwai kane ka jaka. Kane ka khyndew dei ka jingthaw ka jong U Blei. Une u lum ruh dei jingthaw jong U Blei. Ba ki briew jong kane ka pyrthei ba kin wan hangne, ba kin ym ïa dih, kin ym ïa bam sngewbha, ba kin ym ïa leh awria, ba kin ym ïa leh dih kiad. Ngin duwai ba ka snam Jisu kan tap kine ki lum, ba ka snam ka jong U Trai jong ngi un tap ïa kane ka jaka. Uno uno ba thmu ban leh ïa kano kano kaba sniew, ba un ïohsngew ka jingktah ka jong U Blei. Uno uno mut ban wan ban dih kiad, un ïohsngew ka jingktah ka jong U Trai. Ba kin ïoh lait ïa ka kynjri jong u Soitan, ba kin ïoh lait na kaba sniew, ïa kaba kin ïoh lait na ka pop ruh. Shisha ha ki jaka kiba itynnad, ha ki lum kiba itynnad, u Soitan u shait pyndonkam ïa ki briew ban ïalam ïa ki, ban riam ïa ki, ban pynjot ïa ka jingim ka jong ki ryngkat ki kam sngewbha jong ka pyrthei. Nga kyntu ïa uwei pa uwei baroh kiba ju leit peitkai bad kiba ju shang bha ban sha kiwei pat ki jaka ba kham itynnad. Haba phi leit sha jaka ba itynnad, haba phi ju shangkai, rah ïa ka Baibl jong phi. Ynda phi rah ïa ka Baibl, ynda poi ha ki jaka kaba itynnad, ha jaka kaba phi sngew dei ban peitkai, pule ka ktien ka jong U Blei, pyndem ha ka jingduwai, phin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Bad phin ïohsngew ruh ïa ka jingktah ka jong U Blei. Bad phin ïohsngew kata ka jingbang ka ktien ka jong U Trai. Bad phin nang ban shemphang ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jaka peitkai ka jong phi. Kane ka por ba mynta nga kwah ban duwai ïa une u lum Shillong. Nga kwah ban duwai ïa kane ka jaka ba ka snam U Jisu kan tap ïa kane ka jaka, ba ka snam U Trai jong ngi kan tap ïa kane ka jaka, ba ka snam kaba kyntang, ka snam kaba im, ka snam kaba khuid, ka snam kaba don bor U Jisu kan tap ïa kine ki lum, kan tap ïa kine ki jaka peitkai ki briew. Bad ki briew haba ki don ha une u lum ba ka snam Jisu kan tap ïa ki, ba kin ïoh ka jingktah jong U Blei, ba kin nang ban shem kata ka jingshem mynsiem, ba kin ïohi ka burom ka jong U Blei, ba kin tip kane ka khyndew la pynlong, la shna, la thaw da U Trai jong ngi, da U Blei jong ngi U Jisu. Ba kin ym pynjot ïa ka, ba kin ym leh sngewbha, ba kin nang ban rwai ïa ka Baibl, ba kin nang ban duwai, kin nang ban rwai ïaroh ïa U Trai, bad kin nang ban pyndon burom ïa U Trai. To ngin ïa duwai. Rila maso khoraba khayanda raba shande. Ko Pa ba ïeit jong nga, ko Blei ba don bor jong nga. Nga duwai, A Blei, mynta u lum Shillong. Tap da ka snam ka jong me. Tap Trai da ka snam jong me baroh u lum Shillong. Tap da ka snam jong me Jisu Blei jong nga. Ki briew ba wan kai ha kane ka jaka, ki briew ba jngohkai ha kane ka jaka. Ko Trai Jisu Blei jong nga, ktah ïa ki, kren ïa ki, ïa kaba kin nang ban sheptieng ïa me. Ba kin tip kine ki khyndew kaba ki ïaid, kine ki khyndew kaba ki shong, kine ki lum baroh kin ïoh tip. U Trai dei ma me ko Blei jong nga. U Trai dei ma me ko Jisu ba ïeit. U Trai u dei ma me ko Blei jong nga, ko Jisu ba ïeit jong nga. Ko Trai kin tip ïa ka jingim jong ki la pynlong da me ko Trai. Ktah ïa ki A Blei jong nga. Ktah Jisu ïa ki. A Blei ba ïeit. Pyllait ko Trai na ka jingriam jong u Soitan. Pyllait A Blei na ka jingpynshoi jong u Soitan. A Blei jong nga, haba ki wan kane ka jaka, kin ïohi ka burom ka jong me. Kin ïohi ka jingkhraw ka jong me. Kin tip me long U Trai shisha. Ko Pa, ko Blei jong nga, mem shah iwei i mynsiem in jot in sakma. Me kwah ïa baroh ki mynsiem kiba kordor ba kin lait im ko Trai. Ko Jisu ba ïeit jong nga, Jisu ba kordor jong nga, Jisu Blei ba don bor jong nga. Nga ïohi kita ki briew ki dih kiad ko Trai. Ktah ïa ki ko Jisu ba ïeit. Ktah ïa ki ko Blei jong nga. Ktah ïa ki ko Trai Jisu. Ktah ïa ki ko Blei jong nga. Tap ïa ki da ka snam ka jong me. Tap ïa ki da ka snam ka jong me ko Trai Jisu. Ho Blei jong nga. Jisu ba ïeit. Ki mynsiem ki dei ba kordor shisha Trai. U Soitan u pynjot ïa ki ko Blei. A Trai Jisu jong nga. Ktah ko Pa ïa ki. Ktah ko Blei ïa ki. Ktah ko Jisu ba ïeit ïa ki. Kane ka jaka sa shisien ko Pa. Tap da ka snam ka jong me. Tap Trai da ka snam ka jong me ko Blei ba ïeit. Haleluya. Rila baso khoraba khayanda raba shande. Rila maso khoraba khayanda raba shande. Trai nga ngeit kane u lum, kane ka jaka, me la tap da ka snam ka jong me. Me la tap da ka snam me Jisu ba ïeit. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun ko Trai. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ïohi na ki briew, kitei ki briew. Peit ki ïa dih sngewbha, ki ïa bam sngewbha, ki ïa shong, ki ïa dih, ki ïa bam. A Trai Jisu. U Blei un sa ktah ïa ki. U Trai un sa kren ïa ki. Ïa ki nang ban kylla ba mut, ki nang ban phai sha U Trai. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Ha kaba ngi ïohi kine ki lum, ngi peit pyngngad. Ka burom ngi ai sha U Blei, kyrteng Jisu. Amen. Amen.